Yawan baro Sya gaji ko di kia Benengkong Kejimpang libat Baar Kejimpang hat Balai Kejimpang kelang senam Basau Kejimpang kepok baki senir Basan Kejimpang central nervous system Bandreu Kejimpang jabing Banyau Kejimpang musculoskeletal system Bapra Kejimpang hematologic system Bakandai Kejimpang weight problem Basipau reduced lifespan Bakadway constellation price ya baro Katagalong kejinya Kublai ya pi baro Kapang kabangan keren na pi menta galong siapang kakia Kaya kini kakian, di kabangan ng ya lenti hakaway kasngi, hakaway kapor kabangan ng kisam labha. Kendit kensan lawan mi kaway katay babreu lumpoy. Kijing babreu kijongka, usnyo jongka bana rumpum kum kakisya no kalikay. Kijan jongka kiba pernah kiba internet bah hadok tata. Nang ta kijing ubi kiba pensusin, ya kikmut janga. Kung ta ka di kalang penjabi jangan sisya ka. Di makaru kawan sanga bar kalaong. Kuba ngakwa banyalang lompat pi. Di mga ta kijing kaben ngakali ya ka kaong. Pidai ka ka kerteng jong pi. Di kat bang nang penjabi ya du macam ka. Maka kalaong. Ngadai kanong le kam sniu bakraw ha ka di ka perthai. Ka kerteng jong nga kadai kakia nangda kani kaya thu shu yang gaong haga history jang ka perthai ngadai kadong le ki kamsni ki bakra tong ngalap penyap bun ki breu kambun cha banya ki thma jang ka perthai ngalap pen kelai ki breu kum ki mran ngalap pen tron ya kala wei ba phna jang ki khon samla sha ki jinglong kum ki mang karyang ki babam kruin ya ke jing im jongki ya ka lawei jongki ya ka yeng kasam jongki ya ka im lang salang ngalai shna bon bha ki jaka haman ki dong haman ki la ya ki phara ki bai tanat bha ban kring ya ki bre barok senrang bar kan thai nadu baduk tam hadu ba ruspa tam nadu bomnang ban tho ban pule hadu bre basta tam ban penjot ya ka jing immet bat mensim ngalapan kulmar bat penjat ya gijing imbun ki breu ngalapan long ya breu basta tam kum ubam tip ai ya ubam tip ai kum ubabe ngapan ngat bon ba ki breu ki balui lui sia kene gijing rem lada phim nge yang kli na gilong kume ki balai sai tengah la phim tip yang kli na ki khon ki bat nganja ki ba isi bahaya ngala penjot da sibun ba ki breu hakani ka perthai te kamta menta ngadang tresitom bam thaulat thalenti thaupoi kumno ban penjot pen pra ya ki jing im breu ya ki yeng ki sen ya ki im lang salang barok wei piru pidai wei nagita kabamanga ngawatlat walenti kumno ban kring ya pi sia ka di ka seng ka bakraw tam ka bahetam ha ka berthai ka di ka seng jong kinong di kian na pedeng subhaya pi baro wa nam smule ran ni sungu marway na matpai kini ki parai song jong pi pai kini ki parlog jong pi wa nam le ran wan la pi kwa wan mentah la pim don ka bayrung wan om don kam bayrung ban siu wan ha ka ni ka seng jong kinong di kian te komta kini kai kidai ki jinglong ki jingkwa junga ngate bro pa phidai ubreu babha ngakwa banlong paralog bat phi na ban lang ba jong phi sibun ki breu kin tawan chu chu sia kani ka seng ka ba mangang nga seng ngakarmen phin om karnga ya ki jing terwa junga komta ha kata kapor mayus ngau ya kita ki kentin kamet junga kala su khret ban nga khanyu kumta maji sengaw ya kini kenting kalau ong baik kokong en ngam kwa ban pedeng ni pi
markom tahi ngapet kerat bak jengai nagata kejaka henreipan kani kakong thai kian kam song thai wat hadu menta hadu menne kadang budin yang kadang wat lebti kadang krok kadang gejor yang wat kadang kat hajan jonga bat kapencoy yang walada ngadon hagijing sobha na ne hagijing sosi kumta kani kakong kiat lawan wat hadu menta ti kumta ko parolok ko parajor kani kakia nanta u H.W. Gibson ruong ya kini kintin uang kakia hakitin pareng uang the greatest criminal in history of the world. Tikumta ban priang yaka ni ban kerna yaka ban ong ho yaka ni ban ong em yaka kasyong happy iway nadu ki khna baret ki khna samla ki basya pensoi gilong kemi gilong pa nang ta yang ar kumju tikumta kasyong hangi iway tikumta kani kakia tikumta ngakatu yapi iway tuker na kani kakia kaliat hu ya ke jinglong jongka ya ke jingkwa jongka jingthra jongka ban penjot yang i ukun benriu iway ulai sibon